Hello bang, penang subhai pi syakane ke program Iada Ialade bat ya Kiwei bat sungbaban penitu Ialade buru ya ki jingkylli ba pidon men keli hai doktor. Doktor, hatu ni kenyang COVID-19 ke berjutem. Ulah ni man sapriang nak brio syakimran. Leni nak kimrat syakibrio ma. Kum ki senyang ki masih ki belang ki siar bengi jubam mal ki por. Leni sini ki jingri yang kum ki miau ki so ter. Kalau ni man transmit nak brio syakimran, leni ki berat syakibrio. Kanika jingpang ka sapriang ningkong anaki ega bangi yo hau Disember kade bakami naki merat bat ka yacha ki para merat. Hadin nangta uni uknyang usang pada banwan naki merat sha ki brio. Bat ya kaba mentahi ke ega bawan kade ba uni uknyang laya na ki brio sha ki brio. Ya kaba ya nau brio sha ki merat te kampat dadon kita ki jingthoi e ban ong ba ki brio ki de ki banin kong ban yo yo ni kunyang ban usa pas ni usa infect pada kimrat empat dadon jing tha e siata ndai kabaki labar ka de ba ni kunyang kham kan rei ba kimrat banda na kimrat ki pinbit pada syakwi kimrat ban nak tu kasaya cha kibrio ki baya kendu ani ki bakta itu kimrat ni ki bakta mo penyap tu kimrat ki bawan kum yadai dekikti ne ki kum kta gitu ki ki bami na kitu kimrat te ka kani ga rokom ka jimpang kasawan sa kibrio hot ngi bam do ngi penang kami kimrat kum ki jing bam jungi hande ka ika ba ngi deben kan mau hi ka de ba ngi deben shat bhai kinu ki jing bam kam tam ki ka do wat ika peleng ro ngi deben da shat bha but ndangi la shat namar uni ku jimpang hi uyap tang da ka jing shat ka poe ar punri ar punyo degree centigrade te da ka ba phila shat penthnam phila shat bha phila phon bha uni ku ro un yap tengam tharai ku unwan na ka bam kadi jungi ladangi la fikir bat ngila shed bhai ki Kembali sibun doktor. Hello kong, penang subhai pi syakane ka program te sungbaban penitu Ialade bat bu ya ki jingkylli hai doktor. Hello doktor, ngadai ma fisha sun na lapalang dong parmal. Jingkylli jonga kadai kum nemo like kum ka kemi na nga expect boboro khoi ngi long COVID negative. Hende shimudod lada one of us is affected. Ngimle kum no as a family. Sakaway pade ki ong hana ba kemi ka jingpang kalong asymptomatic day. Ngimtip kum no pade ya ki symptoms jong kani ka illness. lada iwe member family shubub hedon sanru ngut ayeng iwe na member jong family ipang yo ikini jingpang ka bading kong kade bande ba ede lawan na shabar history of travel ngiong ka baar kade ila contact inu bapang ikini jingpang balai ide batre hepo ka hospital ka ba sumar ikini ki nongpang tilana iwe ni kita yo ikini ka jingpang idon hayeng lada ka test jong ikalong positive ka sarkar ka penbiang lada la ban isolate i kila don ki jaka bala pangkret sarkar lani hakiwe ni ki hospital kumka civil hospital ne Nazareth KGP ne kala sarkar ka khamban mane ha civil hospital andre lada isu pang malumala kamud idon tang jingshet malumala ijurho malumala mdadan sitom eban regmen sim mdadan jingpang ha sadem imdang kamban oxygen imdang kam drip kumye ini nginumbu paki hospital andre nginbu ha ki quarantine area ka kamud ka sarkar ka pangkret ki don ki yeng ki bangla pangkret hakaba ini nongpang ine chong hangto khatsau sngi but ka isolation room ki don ki doctor hangto ki don ki nurse hangto but dai la da ka kharlai sngi ngin test biang i ha kharlai but ha khatsau sngi telada ngi lab kini ki test jungi ki biang ki x-ray jungi ki biang lada imdon i issue imdon ikshet imdon jur ho dan ila laban mi banwan chiyeng ti kiwi ki member family pada ki badan hangto ki laban sahi hayen tang ba ka surveillance team lane na ka 108 ki laban phone ki ban kali ki man ka sngi ki long kum no dan jing shet dan jur ho dan biang kom we sai we member family badan kom gini ki sign symptoms telada don kamot kinwan shawi turu ban blood test ndala de blood test ada kalong positive kin rabia sujuk tenre lada amdan i issue te kamot tang itu iwe no pang in isolate but in dai la long fit ban discharge kin sa discharge but in sawan biang shiye ban in sa ai ki we pada ki advice kum no bin da hiye hoi kanika khato jingkylli ka baar pada ba fi ai hoi kanika jingpang kalong asymptomatic khamta ma kibri ki basait baklan ayu kampau eru em hendrai kumbang ong mene ngi shim hi ya kibriu ki ba wan na kini ki mensyang yang ki ba wan na shabari menta pada ngi ong wan na ki state ke India mo ki hotspots hakabala bon kini ki jingpang
te lara kiwan kum nak tuki jakal ni nak tuki state lani kum bang ang mana ki tuki balai kontak bat unu nong pang badan ni kani jingpang lara kilawan hapok akhat saus ni baki wan lani ha pok khat saus ni baki ya kontak bat unu nong pang lara ki yo jingshit yo jerho ki pang karendang dan ki longset rendang tu ki pang ka shadem nata kila ban sistem ban ring mun sim telara kilong ha tu kombat ketika history baki one trouble but learning history of contact dan ngin perkhat bakani ke jingpang bat ngin sa test iki ngin test bat ha tu kapor ngi laban bu iki ha poka quarantine area isolation ward kat bangi dang abi kat test telara kat test kalau negatif ni partner ki siyeng bakin le home quarantine nam ta khat saus ni lani teng ni haban le khat saus ni ya ka home quarantine bat hadin khat saus ni padang in ong baki bakin syam bang hayang sa khat saus ni tam baki de ban report changi la dadon kanu ka jingthot ngani ka jingthot akamet ni ka jingshit ni kanu ka jingthot ka bawan kini ki sign symptoms ka sign symptoms kam phi ong mana ka phi kwa ban tip ka de ka jingshit jerho pangkar rendang set kerendang pang sedem bat shitomban ring pen herman sim kini ki sign symptom tamakan ma menta ka de ka por bayong khri shene bon ki bri ko yok hishit jerho Henry kabag dongka me kade kiwan jingwan em shabar lara ki khamwan ro hatu ki shong itu khana ne ki shong kai la ne ke hanu kurkom ki kendu bad ununu ubri ubapang ye kan nika jingpang namar ka nika wan hina ubri buladan lapaya ka jingpang Thank you. Hello, pifona eh? Napuna Nogrim Hills. Na Northern Hills, di sumhaban pan ito Ialade mo, ngi pedang sumhay pi ruwa siya kanika program. Ngadi ba SS kasintiyo. Tengah ladan mentak kumbantu pesan senem eh. Tengah deru diabetic patient kan. Oye kali kalong ka ka jingma jong ni ka jingpang tada ni ki diabetic patient mo ngiyo ni COVID-19. Berkabar kalong ki kila jingata ki wanita wan sim monalor kitu ki iba ka sarkar kala puna kan kung ba tekti kung mo ba deng mas na tada lor kita kila jingata dapat ki wanila ban sim kan wanita ni jingpang ka jingkylli to sir kila jingada hakini ki bapang nang ki bapang sini diabetes mellitus lani ki bapang blood pressure nalor kitu jingi theti uno ban dai sintur par bajar ha da ka rumal ne da ki mas ane ban deng mas shabar Tekai kaman kamban kadai ho nalor kitu jing theti nalor phila dai sintur par pijar ha ka jing deng mas mentang yong babro ki de deng mas ka jing deng mas kan de ka wei kala dunia da ha ba phimi shabar na la yeng lani wat la phi shong phi kren bat ki brio apo yeng ro pe de ban ile bandeng ka mas kabar ka de ka ba pinaban control bhai ka chini di tikna ki dawai ki ba ki doktor ki IP ile ban tas ka chini kham bunsin ka ba phila lada la li man ka tiyo ani ki badon ki glucometer hayen ki ban check man kapor te control bhai ka chini baddi ba ki dawai ki ba ki doktor ki la IP kumjur ye ka BP pin haban control bhai ka BP pin habdi ba ki dawai ki ba raai manalor kini ki pin happen mi ka to ka immunity ma ha kamet ha ka ba ki exercise ki bala ai kai phi bande haban ye la kat bala ban le ki exercise nanta ki jingbam ba ban bam ha ki diabetic ngathai phi ayo ki to ki diabetic diet ti ba ki doctor ki ba sumari phi ki ai te ki jor jangam ki so philaban bam khamtam ki so ba khamjau khandian man yong ki fresh vitamin C ru ki rap mo ki don jing tho ba ki yong vitamin C ki vitamin D ki rap hang ki don bon ki studies ka zinc ka ba bon ki studies ki pani ba kila ban yara ba ki ni jing pang te komta ki jur ki so hot ka dot ka peleng ka ba phidei ban bam kum ka tu ka diabetic diet phidei ban follow bhai ka tu ka jing bam ki doctor ki la HP ka ba khamdan kam su ka de What's ngap hamla da pidon kanunu jing stom ne pidon kanunu jing sopera kamet. Da pidon kanunu jing sopera kamet piso ko mga kishit dan pidon so ko mga jurho dan ngadan kanu ka chest pain bang yung kapang ka sedem le nyawad wud cheki doktor ki basuma refi le cheki hospital ki badan hajan ju pi yetu jing sopera ju pi ban ngathai ki labande ki test ki ba ngilab ka ke jing thoda kamet ju pi. But kawai la pidon kum gani jing pang sini ka BPA by chance don ki bahayang jupi bawan nabar nina kinunu ki states ki bakani ke jing pangkaladon pinhapan khamkier nakaban kendu ek bahayang hasam ne ki parok parjo jupi ki bawan nabari pensuluri ki bakin le ka home quarantine pensuluri ki bakin report syakatu ki bentak bak sarkar kalabu ki 108 lani ki tu ki helpline number bak sarkar kala ai pensuluri ki bakin report syatu khnang baki doktor nang tu ki laban monitor ye ki tu ki briu ki bawan nabar kilaban monitor balada kidon kanu nu jusut kilaban pha ekisha hospital ban le ya ka das te ngathai kita ki de ki lat jingeda
bapin la kamtam ngiru ngi kam tiang ki bapang sini ki bapang BP ani ki de badan kanu kanu ko ka jingpang ban yo yo ni ujat knya. Hello kong penang sobai pi syakane ka program Iada Ialade but ya Kiwei te sngobha ban penithu Ialade ban bu ya jingkylli hai Dr. in jubab pi. Kiwei hiru penju tiga kerteng janga kedai kong penhun langkar kuliah na kasenong maulai mudan beki ti hakini kapur na skwa ban bu ini jingkylli ibarat kamat jong i doktor bede bakani ka jingpang ka bamentan de kani ka jingpang COVID-19 ka bang kwa ban tip kalong hatu ni kunyang jingpang ula ru ban pen sapriang ling ba kali ya long kwa ban tip tin doktor. Ha kani ka jingpang kawan mainly na ki droplet infection. Te kamut uni uknya haba ubri ujar ha ma kini ki big droplets ki bakam have the more than 5 microns kikit lang uni kunyang bat ki half madan tang hapo ka shimita ndrai haba ubri usenria khamtam haga ki jaka ajing sumar kum hapo ICU lan ki critical care centers haga bangi habande ki procedures haga bangi haban tap tube mo ngi tap tube ubri ban yarab uban ring mun sim lan ngi tap tube ubri bangi mud ban ajing bam hakitu ki por ubri ula ban jor ho lan ban senria bat kum haga to ko por kimi lang bat ki droplets bahe bat ki berit ro kini ki bahe kumang phi ki hair hapo ka shimitar ki ahab no andre kini ki berit ki suspend lan ki hair hapo layer bat ki ban ne bon kenta ya ban ne hadu rio hadu prakentaro te nakata daw ki jaka bangi ajing sumar yakini ki nongpang ka chance jong ka airborne infection ka don tamba ka khamlong more common lani ka khamjor bha hagitu ki jaka ka ba ni ajing sumar kumha ki ICU lani critical care centers namarata yaki staff baro ki batre ki ni centers ni haban ai ki full PPE ki de benong ki ba la ki tre kumha ki ni ki center Chuli si buan doktor.